Shah pynïap biang ar ngut ki volunteer shnong bad hynñiew ngut kiwei pat kiba la mynsaw jur hadien ba ka la don ka jingïasiat kaba jur da ki briew bym lah satia ban ithuh dur khmat kiba la leit hiar thma sha ki lyngkha kba kiba ki nongrep ki dang trei kiba don ha lynter ki jaka khappud ka Bishnupur bad Churachandpur District ha Manipur hynnin ka sngi ba ar. Ki ar ngut ki lanot kiba la ïap la tip kyrteng kum u Laibujam Inao uba la khlad ha Imphal Hospital na ka jingphlei snam kaba jur na ka jingdei u kuli, uwei pat uba la tip kyrteng kum u Jangminlen Gangte uba la ngat ïa kajuh ka apot ha ka jingkhih biang ka jingïa um snam ha ka shnong Songdo, Churachandpur District. Kane ka jingïasiat ka long kaba pynkhih bitar ne pynshit biang ïa ka jingïakajia kaba la sdang ban thanda ne jai jai hapoh katei ka jylla. Shuh shuh ki san tylli ki kynhun jong ki nongrep kiba don hapoh ka jylla Manipur ba la tip da kyrteng ka Lomi Shinmi Apun Lup ha kaba ki la kynnoh ïa ka sorkar jylla na ka jingshah thombor ka jong ki. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u president jong kine ki kynhun u Mutum Churamani u ong ba ha kiba bun bha ki lyngkha kba ki bym da long shngaiñ. Wat la katta ruh ki nongrep kim banse ban mih na ïing ban leit trei biang sha ki lyngkha hadien ba la shah pakhang mynta la lai bnai na ka daw ka jingkhih ka jingïa um snam kaba shyrkhei hapoh kane ka jylla. Kumjuh ruh ha ka sngi nyngkong ba la dep ki pulit ki la ïoh ban kem ïa saw ngut ki briew kiba phong da ki jaiñphong ki riewlehnoh kiba kine ki dei ki dkhot uwei na ka NSCN-IM bad People Liberation Army, PLA. Ar ngut pat ki riew paidbah ba trei ha Kangleipak Communist Party ha Imphal District. Kane ka jingïa isih hapdeng kine ki ar jaitbynriew ka dang kyrsoi haduh kine ki sngi. Ka sorkar Manipur bad ka sorkar kmie kim shym la lah satia ban pynthanda ne wanrah jingsuk. Hynrei ngi ïohi pat ba ka ding ka jingïa um snam kam pat lip satia, ki jingïasiat, ki jingshah thang ki ïing ki sem, ki jingshah lute ki suloi ki kuli kam pat kut satia.